Hai kublai pi iwe pe iwe apriang subhai pi sa sisin siakan ke Amen Faithful and True Channel ngilaya ya pet ya ka history jong u Joseph balong u kepating jong u Jisu kat kum kadok bat ngi lasenge ha ka video beradep ka baya dei bat ka jingklatno ka kurim jong une u Joseph ting lei ba u Joseph u la klalong u breu urang ba layap tengah bat hata kapor belayap ka tengah jong nu Joseph ka Maria ka balalong ka kemi jong Jisu ka bawa Jisu leong pakalong ka blessed holy and pure ya ka ba hakata kapor kalatap khat arsnem namar ba ka kikimi kikpa jongka ki lalit terwa ya ka sha tempel nadu ba kadang don laisnem karta bat kala sa haka tempel khandai snem nakabanta khandai snem nangta haba ki niki lingdo jongka tempel ki ba syakri ha tempel ki lai ba kata ka thei soti ka balong ka bakhuj bat ka bating blai ka la he ka la san menta bat kilaya keren paramaki bat kia ong tungin ya wat ya ubreu ubalong ubahok bat ubariu blai ha uba ya kamaria en sa IT ban sumar suker tat hadu ba kandei kapor ke jongka bakan syong kurim yo let's say ba kadba kadang sa haka tempel kadla banjia haka ba kan long lene ka jia kono kono ka jingjia kuma long lem ki wei pat ki kentei no ki wei pat ki kentei bat ba yo nakadau jongka ngi le pop kilayong ngi le ya ka pop bat ba ublei un sadom sabitar bat ngi lene yangi pada kene kesngi ngi peteng ya kata ka ba ngilaya senge ha kene ka video ka bala dep but namar kata kini ki lengdo would hi ki lapha sya ki pait Israel ba kin ya lum melan kin liwat khat arngut ki rangba ki bala rangba ki rangba ki bala yau ba karta all men na ka jat judah khat arngut ki rangba ki bala yau na ka jat judah khat arngut nangta kila tho ya ki kerteng jong ki khat arjat ki Israel kila tho ki kerteng khat arjat ki Israel nangta hakata ka jing khalai nusip kalahap lahap ha wei ubreu utemen ubariu blai bat uta udei ubahok bat kerteng ju udei u Joseph utu Joseph mene upangilai ong nang ta kini kiling do kila jubab bat kila ong ha imei jonga kene di jing yatu jung Jisu pen kan ma biang epi kene kene jing yatu jung Jisu haki senran ki ba syong ha lor ulum olip ti Jisu i wong ne yatu ekene te kini kiling do kila jubab bat kila ong ha ka kemi jonga kele shau Joseph bat sa bat u hadu ba kandei kapor nakapanta kajing kentiu kurim jong pi te une u Joseph u bahok namar kata ula priang ban sumar yak imei jonga bat ula yalam no yaka saying lajong bat kamaria ka lashem ya u Jacob nu James the Less ha kaying haying ipa jonga ula ong Jisu te ula sngausi bat ula pai donut nakadau ba kemi jong u
kala klat no kala yap no but imei jonga u jisu ya tu ong imei jonga ila penhe pensan ya une u Jacob James Deles kunta ya kamaria lakhot kakemi jong u James kakemi jong u James ha Lucas arpusau misye mekene ba kunta mo ba ong bakene kamaria kare kakemi jong u Jacob isyam hakene ka Lucas arpusau ngan pule na kabentai jong pi ban long kene kum ka jing pensisyaru kendiat kene ka bau jisu yatu kerkhot ke basipok ong kita kibala itu yakine ki apostol kilalong ke Maria Magdalena nangta ke Yohana ke Maria ke kemi u Jacob ke Maria ke kemi u Jacob bat ki we pat ki kentai ki bedon ringkat bat ki ke Maria ke kemi u Jacob nangta hadin kata uneu Joseph ula ino ya kene ke Maria ya imei ula ino ya kahiyeng bat ula le no sya dukan hakaba ula don ya ka jing trei jong u ya ka kam jong u kum misteri ding but hadin ba kane hap ujusu wang phanga kemel jong after the holy virgin hadin ba kane ka theisoti ke bakhui ka lasa arsnem hakaying jong u ka reta jong ka keladap pura khat sausnem ka bakentup lang ya kapor hakaba u Joseph ula priang yaka atau peteng u Jisu itu but ngalajit yaka dakamon jonga and I chose her of my own will with the concurrence of my father and the counsel of the Holy Spirit. Jisu ulai tu aki apostol aki senran sepang kamaria ula ongkumno ngalajit yaka dakamon jongahi dakajing ya mencurlang jong ukpa jonga kemut ublei ukpa bat dakajing ai buit jong umensim bakhuit but yanga la pen wan longdo hapo jongka da kajing maya keba la samlong ba ya kajing la ban sengau jong ka bor perkat bor sengau jong kibreu kuno jisu ong pa yakane kajing wan longdo hapo jong kamaria jong long do jong une ujisu hapo jong kamaria kalong kajing maya yakaba ka bor perkat perdan jong ubreu ubala syuthau umla ban sutu a mystery which transcends the grasp of created reason but laibnai hadin jong kajing pun jong ka une u Joseph u bahok ulawan pai na kajaka hakaba ula trei jing trei haka kam ke jong u but haba ula shem ba ka kemi ba soti jonga kala armet ula sngau lengkum jing mut he was greatly perplexed but ula perkat ban pa no yaka jar kumai siam ha Matthews kalong kumaning kong dekat ke pakat kendai Henry na ka jing ting bat ka jing susi bat ka jing sngau diau jong ka do nuot ke jong u ngsiam lala ban sha bat umsium sngau kwa syu watang ban bam ban di hakata ka sngi pupoi hayeng
But ha kapor si tengsngi lawan pau hau ha ka jing posniu usim jong ki angel u Gabriel bakhoy. But ulayatu da ka hukum ka jong blay ukpa jonga. But ula ong hau Joseph kun jong David. What shifting ban sim ya ka Maria kum ka tengah jong pi. Naba ita ya iba ila pun day na umen sim bakhoy. But kan sakha ukun. But ya kaba ya kerteng jungu en sakhot Jisu. Day ma uban sa sensyar ya baro ki jaj benriu da uding du nar. Hadin bala keren ya kane u angel ula klat no na u. Bad u Joseph ula ke na batia. Bad ula le kumpa u angel jong utrai ula ong ha u. Bad kamaria kala sa bad u. Kening isem ru kumpa la tho ha Matthews iway dekat arpo hadu arpu sao. Pila ban pule hi. Nganong pule pila ban pule Matthews iway arpo hadu arpu sao. Katok ane por hadin jong kata. Kalawan kaway ka hukum na u Caesar Augustus bolong usim. Pabaro ki nong snong jong kapertei ki day ban ai kerteng. Baro man la uwe pa uwe ubreu hala kajong ka snong pat kanong ba. Te ne utemen namar kata une u Joseph u bahok la u Jisu ula yeng joj bat ula sim ya ka Maria tesuti bat ula lej sha Bethlehem namar kapor jong kajingka jong karu kala hajan. Ti u Joseph ula lej tho kerteng ha ka jakabari ban ai kerteng. Namar ba u Joseph udei ukun jong u David. Bat une ubalong ukurim jong ka Maria. Uba udei na ka jaj Juda. Bat hoi ka Maria kemi jonga kalakha yanga ha Bethlehem. Ha kaway ka krem hajan ka lum jingtep jong ka Rachel kabalong ka tengah jong ukpa Jacob. Ukpa temen Jacob. Te kane ka Rachel kabalong ka kemi jong u Joseph bat u Benjamin. Henry u Soitan ulalej bat ulalej banyatu ha u Herod u Bakrao ukpa jong Archelaus. Bat ha deha kata ka ju kapor bu une u Herod la hukum ya u parlok jonga. Ya hukum ya u parlok jonga. Ude une Herod u Bakrao la hukum ya u parlok jonga. Bat u balong u bahayeng jonga u Yohanes ban krai kri ya u. Te kunta une u Herod ula wat yanga uta wat la isitom yanga dakapa perkat baka hima jonga kalong jongkane ka perthei isem kene ha gospel kum Yohanes khat phra lai phun riu Yohanes khat phra lai phun riu Hereu Joseph uto utemen ubariu blei ula sha ai jing maham ha ke jing pos niu jong u kumta ula ke bat ula sim ya ka Maria imei jonga bat nga dang thia ha ka sadem jongka dang ra yang ha ka sadem ka Salomeru ka baralong ka nong yai len tilang bat ki
kaladon batki te haba ki lami no nakaying nga haba ki lami no nakaying te ula syong thai ha ri Egypt ula syong thai hari Egypt bat ula sa hangta nakabanta si snem hadu ba kata kajing isi jong une u Herod ka latu no menta u Herod ulayap bat ulayap nakadau jong kajing bam jong kiksain hadu bandayap da namarba kane kade kajing pen sistem nakadau kajing pen place nam yaki khunlung ki balului yaki ba une u Herod ula penyap bat ula ot wat lada haki om siam ladon kapop bat une u Herod u ba boman aba ulayap te kikimikik pa junga kila lek pai sya ri Israel bat kila im ha kanong ba Galili ha kawe ke jaka ke balakot Nazaret baru Joseph ula lek pai sya kakam ba ula trei borbor kakam misteri ding bat ula yo kamai jakpo pat yo im lomba jong kata ka jing trei te kikti ki jong u namarba kumba ka anjung u Moses kala hukum ba umdei ban im ban shu im kumtu lomba jong ka jing trei sitom jong kiwi pat umdei ban shu up na kiwi ban yo ya lakabam hanrei pade ban trei ban yo lakabam kubang siam ya ka ba blei ula ong ha u Adam mo hadin ba ula lepop ka lenong ka kitab Genesis long ka ba lai dekat kat kendai te pataka sin senge syo hang ne te ke ban sa peteng hadin kata insa yatu insa ong haka video ka ban sawan ke ba buat hadin kane dia ayu insa page haka video insa ngan saya tu haka video ka ba buat